Narum payu neoskum ka channel nam ta ki padba ka briu neotar. Kekerwa kabla tho na wei na kisam larang ba jang ke jela jangi katau ba mebon lingdo kabla tho da ka angkum ni kador bai kali na du ba sha ban shong tang laingut ki passenger ha kapor covid bat kador bai kali habala sha ban shong san reungut ki passenger kalong kaju ti halor kanu kanong rem baki nongnya taksi ki dawa ban penkiu ya ka bai kali habakiu ka bai petrol san tingka labu ya kani ka jingkali ban kentang ya ka jingdu nong klem ken ya ka jingyo nong di kamya ha ban perkhat lem yo pai ba ubala kershan ban ngap jar banam saham wat laki penne kaju kador nadu kapor covid haduk menta ha ka imlang salang ha ban ya kershan lang iwei ya iwei da ka ba ya perkhat lem markalya ni shemru bakila nangbon ki briu ki belas dang ban thiet kali na jong walaki hab ban pak sha surok ru kadau kolong ba kalala kham tat ban lej da ka kali la jong banya ka ban lej jing lej da ka kali kamai de hakni ku kom le ru baki briu ki la kham jin ban shong no da ka rapido suki pasuki da shupej hi imat ki local taxi kin sa do jaj no hakawai kasmu lapun kut uba mebon ya kani ka kerwa ka jong ka ban ketik ya ka jingmut jing perkhat jang ki pai ba jong ka briu nyu tre barok kawai